Draibar nakaslem jong unongsan Hima. Kajing pakhang denti jong kinongnya kali na Assam, hajorabat kalakta ya kalet kawan jong ki Paidbah la kade ya kitu ki bawan shimdawai ni ki balet chikiwi pat ki jilla kabasngo phala shushu kalong bagi ni ki Draibar kali na ka jilla Assam ki khlam Khang satya ya ka Surok ka bade jong ka jilla Assam hende ki Khang denti ya ka Surok ka bahap ha ka jilla Meghalaya. Bun kinong net nongwan ki bu jingkali ka Sorkar babale kini kinongnya akali na Assam ki Khang denti ka Surok jong ka jilla Meghalaya bale ki board district ki ailat banne ekni hato ki Paidbah nong shongshnong na ka jilla Meghalaya kimdon hokbo banyat na ka Surok ka bade jong ka jilla Meghalaya ki kintu ya ka Sorkar ba ka de banle ei halor kane ka benta Khang baki Paidbah na ka jilla ki basyong hakhaput kinyo ka lat banne chalagi jong ki shnong ki thau khlamda ya lingba na ka Surok jong ka jilla Assam Kiloong ru baga Khang denti na jurabat na ka Surok ka bahap ha ka jilla Meghalaya ka long ka aka ka bakimla ban pedang tang ban shupen kan mau ka bike rally ka balokhat penong da ka KSU ha ka janmiet jong ka khat khandai tarik unailar haja arpu hendriu na jayau bat saudong kanong ba shillong bat penkut hajayau kala kum ka thma hak babun tali ki kali Sorkar kila sha bom sha tiet bat sha penpat yet kali donru kinong ya nyong yeng ki bala sha bom sha sho ha ni gasngi bat kum juru ka jing sha thombor ki kali ki badan ya registration number AS ka ba penong kinong nya kali kamai na Assam ban shim ya ka ni ka jam ban Khang denti ya ki kali Meghalaya